leit noh, hynrei ka ktien jong me kan ym leit noh lano lano ruh em. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Rekera ya rabachiki. Oh haleluya. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, me don bad ngi hangne. Haleluya. Ka burom bad ka jingpyndonburom ka long ïa me mynta bad shibun bun jingkut. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka janmiet. Sa shisien pat ïa kaba ngi ban lum pat ha kane ka jaka, ïa kaba ngi ban shakri ïa u, ban mane bad ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaban bor tam ka jong U Trai. Bad shisien pat nga khot ban ïawer ïa phi ki para shnong, ki para thaw, ki para Khristan bad kiba pat long Khristan kumjuh. Ale ban kallem bad ngi ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat na ka jingïaseng phin ïa mane shibun kiei kiei kumba ngi la rwai, U Jisu u don ha kane ka madan. Haleluya. Un pynkhiah na ka bynta jong phi. Bad nga ngeit skhem ha kane ka janmiet ka don ka deliverance, ka jingpynkhiah ha ki longïing ki jong phi. Ka don ka jingpynkhiah ha ki longïing jong phi ha kane ka janmiet. Don mano re mano kiba na pdeng ka jingpang, phin ïohsngew phi ban wan ha kane ka jaka. Nga tip ba U Jisu u la pynkhiah ïa phi. Haleluya. Oh haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, uba long u nongpynim bad u nongsiewspah uba ïeit jong ngi ha kane ka janmiet. Ba ngi ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, uba long u nongpynim bad u nongsiewspah uba ïeit jong ngi ha kane ka janmiet. Bad nga trai ka khubor ïa kaba ngi ban kren ha kane ka janmiet ka mynta. Nga tip U Mynsiem U Blei u ïa nga ban ïalam ha kane ka janmiet ban pule na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 13 bad ka dkhot kaba 6 ter ter, ki kyntien kiba ong kumne. U la kren ïa kane ka pharshi, uwei u briew u la don u dieng dymbur, ïa uba la thung ha ka brisoh jong u, bad u la wan wad soh ha u. Te um shem ei ei, te u la ong ïa uta u nongsumar brisoh, ha khmih, kine lai snem nga wan wad soh ha une u dieng dymbur, te ngam shem satia, to khet noh ïa u. Balei bym pynlehnohei ruh ïa ka khyndew? U da ïathuh te u ong ha u, ko Trai, to ïeh ïa u sa ha kane ka snem ruh, tad ynda ngan die sawdong ïa u bad ba ngan ai spor ruh. Lada un seisoh te bha, hynrei lym kumta men sa khet noh ïa u. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi ïalap ha kane ka janmiet ka mynta. Ka dei ka pharshi, u dieng dymbur u bym seisoh. Ka dei ka pharshi ka jong U Jisu, u dieng dymbur u bym seisoh. Bad kane ka kyntien u la kren ba u la kane ka pharshi, uwei u briew u la don u dieng dymbur uba la thung ha ka brisoh jong u. Uba la thung ha ka brisoh ka jong u, u la wad soh ha u, te um shem ei ei, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, U Jisu u kren da ki pharshi. Bad kata ka pharshi ka dei shaphang uwei u briew uba don ïa u dieng soh ha ka kper ka jong u. Kane ka pyrthei kaba ngi shong, kaba ngi sah, kane ka pyrthei kaba ngi thung ngi pep, kaba ngi rep ngi riang, kaba ngi ïaid ngi ïeng, ka dei ka jong U Blei. Kam dei ka jong no ka jong no. Ngin ym lah ban kam kynti ïa kane ka pyrthei, ïa kane ka khyndew. Ngin ym lah ban kam kynti da lei lei ruh em, ka dei ka jong U Blei. Bad ngi ki briew ngi long ki dieng soh ki jong U Blei. Haleluya. Ngi long ki dieng soh jong U Blei. Ba la ïathuh ba U Blei u ong, ba U Jisu u ong, ba la don uwei u briew ba ïa kper dieng soh, ïa uwei u dieng soh. Bad une u trai jong ka kper u la wan ban wad soh ha ka jaka, hynrei um shem la shem. Bad nga kwah ban phah ïa ki jingmut ha kane ka janmiet. Kumba nga ong ba kane ka pyrthei, kane ka khyndew ka dei U Blei, ka bneng ka dei ka jong U Blei, bad baroh ka dei ka jong U Blei. Bad ngi ngi long ki briew kiba don ha ka kper ka jong U Blei, haleluya. Kane ka kper kaba ngi shong, kane ka pyrthei ka dei ka jaka ka jong U Blei, ka U Blei u la buh. Hynrei U Blei u la phah ïa u nongsumar briew uba la wan ban ai ïa ka jingim, uta u dei U Jisu Khrist. Uta u dei U Jisu Khrist. Uba la wan ban shah ïap halor jong ka diengphna Kalbari. Ban pynim ïa ki briew kiba la jot bad kiba la rem, kiba la hap, kiba la kyllon, kiba la im ha ka pop. Bad U Jisu u la wan ban ai ïa la jong ka jingim na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong phi. U la wan ban ai ïa la jong ka jingim na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka jong phi. Nga bad phi ngi long ki diengsoh ki jong U Blei. Ngi long ki diengsoh ki jong U Blei. Bad ba nga sngewthuh ïa ka bynta ba nga ong nga long u diengsoh jong U Blei. U Jisu u dei u nongsumar briew. Ngi ngi long ki diengsoh ki jong U Blei. U Blei un sa wan ban kmie ïa nga bad ïa phi. Ngi long kumno, ngi im kumno ka jingim ka jong ngi? Hato ka don soh ne em? Hato ka don soh ne em ka jingim jong nga bad ka jingim ka jong phi? Bad nga ainguh ïa U Blei naduh kaba nga la kylla kaba mut, ba nga la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga. Bad nga don ïa ka thong ka jong nga. Kata ka thong ka jong nga ka long, da kaei ngan siew kylliang ïa U Blei, da kaei ngan siew kylliang ïa U Jisu uba la pynim ïa ka jingim ka jong nga. Ngam don spah, ngam don phew. Ym lah ban siew kylliang da ka spah, da ka phew, da ka hajar, kumta ter ter. Ym lah ban siew kylliang, ym lah ban siew kylliang da lei lei ruh em. Bad nga la pyrkhat, da kaei ngan ai ïa U Trai? Da kaei ngan siew kylliang ïa u nongpynim uba ïeit jong nga? Bad kata ka long kumba ka ktien ka jong U Blei, kum Paul, Apostol Paul u ong ïa kine ki kyntien. Uei uba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist? Uei uba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Blei? Hato la ka long ka jinglyngkhuid? Hato la ka long ka wailam? Hato la ka long ka ding? Uei uba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist? Ba nga ïathuh ïa phi, kane ka mynsiem kaba U Trai u la ïeit ïa nga ka la rong ha ka dohnud ka jong nga. Bad uei uba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Trai? Bad dei na kata ka daw ngi don ha ka shnong jong phi, ha ka shnong Mawkliaw. U Blei u don ïa ka plan kaba khraw. U Blei u don ïa ka jingthmu kaba khraw ha ka shnong ka jong phi. Balei nga ong kumta? Balei nga ong kumta? Bad ngan ïathuh ïa phi, kata ka long, katba nga dang shong ha ka jingduwai ki jong nga, bad ba nga don ïa ka jingduwai hangtei hapoh Ursula, ka don ka ïing jingduwai kaba nga ju don man ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi Upper Ursula, ba ki briew ki wan hangto ban pynduwai ïa ki pang kiba shitom, kiba la shah ban beiñ ha ki ksuid, ha ki khrei, bad kumta ter ter. Ngi mad ïa ki kambah ki jong U Blei. Ym dei ma nga ba pynkhiah, dei U Jisu uba la pynkhiah. Bad kata ka jingïeit kaba nga don ka long, uei uba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit ka jong U Trai? Bad kata ka thong kaba ha nga ka long ba ngan trei ïa ka kam ka jong U Blei. Bad kaba nga shong hangtei, pynlut bor ïa ka mynsiem ka jong nga, kaba nga duwai, U Blei u la kren ïa nga, u ong, ko Bah Pyrta, khie leit ban pynlong jingïaseng ïalap hapoh Mawkliaw. Bad nga ong, Trai, kumno ngan leit sha Mawkliaw? Ngam ithuh ïano re ïano re em. Bad nga duwai ïasaid ha ka mynsiem ka jong nga. Bad dei ha kawei ka por kaba nga duwai, nga duwai. Bad kine ki para kiba trei lang bad nga hangta Purpose Lab, bad nga la kren bad ki, bad ki ong ïa nga, kam lei lei ko Bah, kam lei lei, ngi ïoh ban leit ha ka jaka, ngi ïoh ban leit ha ka jaka. Bad U Blei u la ïalam lynti ïa ngi. Bad mynta ka sngi baroh shi sngi baroh shi janmiet ngi don hangne, dei ban ïalam U Trai. Haleluya. Haleluya. U don ïa ka plan kaba khraw, u don ïa ka thong kaba khraw na ka bynta jong phi. Haleluya. U don kaei kaei ka pla ha kane ka shnong Mawkliaw. Bad nga tip na ka pdeng jong phi ha kane ka jingmut, ha kane ka janmiet, ki don kiba U Trai u la kren ïa phi ha kane ka jingïaseng, ha ki ïing ha ki sem ki jong phi, ba phin long u dieng sawaiñ jong U Trai, ba phi don ha ka kper ka jong U Blei. Bad kaei kata ka long ba ngan trei U Trai ha kawei ka por, U Blei, U Kpa jong ka khyndew, U Kpa jong ka bneng, un sa wan ha kane ka pyrthei ban wan wad soh, ban peit ïa ka jingim ka jong nga, ka long kumno ka jingim jong i Bah Pyrta. Nga kwah ban bam soh, nga kwah ban ïa dih soh, ka long kumno? Kata ka dei kaba U Kpa u sa wan ban peit. Bad nga kwah ban ong ïa phi uwei pa uwei, ba ma ngi baroh kiba ha kane ka jingïaseng, kiba phi la pynsngew ha ki ïing ki sem ki jong phi, phi long ki diengsoh ha kane ka pyrthei. Phi long ki diengsoh ha kane ka pyrthei. Ha kawei ka por U Kpa u sa wan peit ïa ka jingim ka jong phi. Phi long kumno? Phi long kumno ka jingim ka jong phi? Phi long kumno ka ïing ka sem ka jong phi? Hato ka don soh ne em? U Kpa u sa kwah ban wan ha ka ïing ka jong phi, ban rong ha ka ïing ka jong phi. Ba la don kawei ka jingjia, kawei ka briew kaba ïeit ban shakri ïa U Trai, kaba ïeit ban mane ïa U Trai ha ka jingim ka jong ka. Bad kata ka long ba ha kawei ka por ha ka jingduwai ka jong ka, bad ha kata ka jingduwai kaba ka duwai, Blei u la wan ban kren ïa ka. Jisu u la wan ban kren ïa ka, ban ong, ngan sa wan ha ka ïing jong pha kata kata tarik uta u bnai kumta kumta. Bad ong la wan ha kata ka por, kane ka briew ka la pynkhreh ban wan ka U Jisu ha ka ïing ka jong ka. Ka la pynkhreh ka ïing ka sem, ka la pynkhuid, ka la sar, ka la sait, ka la ai rong ïa ka ïing ka sem, ba U Jisu un wan ha kata tarik ha uta u bnai ha ka ïing ka jong ka. Bad ynda ka la wan, ka la pynkhuid kumta, la poi kata ka tarik, ka ïing jong ka la pynkhuid, la ap ban wan U Jisu. Bad mynstep la wan uwei u briew, hynrei la wan kum u nongkhrong ha ka dur nongkhrong ha kita kong, kong, kong. La rah ka jingkhrong ban pan isynei. Hynrei kane ka longkmie ka ong, balei me wan hangne? Kat kat ka jingjia ïing ka jong me, ngam don por ban ïa me, khie leit noh, ka la beh noh. Khie leit noh. Pat ka la beh noh kumta. Bad une ruh u la leit noh, u la leit noh. Bad hadien shiteng sngi u la wan pat. Ynda la wan pat shiteng sngi, ynda la wan, u ong, ko kong, to ai jingbam na ka bynta jong nga, namar ba nga thngan. Kane ka briew ka ong, balei ba me wan shi wan hangne? Me la beh noh, la kynhit ïa u, la tim ïa u. Bad u la leit noh. Bad u la leit noh. Bad ha kaba lai janmiet, ynda la janmiet, la dum ka suiñbneng. Bad la ong pat, ko kong, ai ïing basa ïa nga, ngam don jaka sah. Kane ka briew ka ong, ngam ithuh ïa me. Khie leit noh. Khie leit noh. Ym don jaka sah mynta. Bad la beh ïa u. Bad ynda la beh, bad u la phet noh. Bad kane ka longkmie, Ka la baroh sngi ka duwai. Kong u Jisu kham wan katta ruh. Kong u Jisu kham wan katta ruh. Kham wan katta ruh. Kumta ka la duwai, ka la duwai. Haduh ba la bit u kham wan. Bad kumba shai ka duwai biang. Ka duwai. Wan la duwai biang kumba shai ka sngi ka duwai baroh sngi. Bad mynmiet kaba ka dang thiah. La wan paw u Jisu u ong, ko kong, nga la wan ha ka ïing jong pha mynstep ba nga la pan jingpan ba nga wan pan jingpan. Hynrei pha la beh noh ïa nga. Pha kamai ei? Pha kamai ei? Pha la beh noh ïa nga. Namar ba nga wan, ngam wan ha ka dur ka jong, ha ka dur ka jong u Jisu hi. U Jisu u wan ha ka dur re jong no re jong no. Bad u ong, nga la wan shiteng sngi ban pan jingbam na pha, hynrei pha la beh noh ïa nga, pha la tim ïa nga, bad nga la leit noh. Bad mynmiet ruh nga la wan ban sah ha ka ïing jong pha, hynrei pham shym ai jaka ïa nga, bad pha la beh noh. Kane ka longkmie ka la ïam. Kane ka longkmie ka la ïam, ka la phai noh. Ka ong, ko Trai, balei mem wan ha ka dur ka jong me ba ngan ithuh? Ba ngan ithuh. Bad ka la ïam, ka la phai dohnud ha ka jingim ka jong ka. Balei kam ithuh ïa u Jisu? Balei kam sngewthuh ïa u Jisu? Lai sien ba wan kam shym sngewthuh. Namar balei? Ba ka jingim jong ka kam don soh ei ei ruh em. Ka jingim ka jong ka kam don soh ei ei ruh em. Soh jong ka sim ym don. Soh jong ka sim bakhuid ym don. Don lut ei ei baroh. Bad ka shu long tang ka briew kaba long tang ka nongleit jingïaseng. Tang ka nongleit jingïaseng. Bad dei hangne ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi. Ba u ong hangne, ha khmih, kine ki lai snem wat soh ha une u dieng tumbur. Te ngam shym satia. To khap noh ïa une, balei ba u pynleh noh ei ruh ïa ka khyndew. Ong U Blei ïa u nongsumar bisoh, u ong, to khap noh ïa une u dieng soh, balei ban pynleh noh ei ïa kane ka khyndew? Balei ban pynwit ei ïa kane ka khyndew? Donkam ban khet noh. Donkam ban khet noh. Oh, haleluya. Ainguh ïa U Jisu Khrist U Trai. Mynstep, mynstep shi shiteng ba i kren. Ba i kren ka khubor kaba ong, ba i kyrmen ba U Blei un ai ïa ngi ka katta kaba 95 snem. 100 snem. Ka ktien U Blei ka ong, haba ngi long kita ki dieng soh ki jong U Trai. Oh, haleluya. Nga kyrmen ba U Trai un ai ïa nga ruh ka katta kaba jrong, ba nga lah ban sei ïa ki soh kiba bun. Ym tang ban sei, hynrei ban khlap ïa ki. Haleluya. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ym dei na ka bynta jong no re jong no. Bad hangne u ong, ha kine ki lai snem u ong, nga la wan wat soh, ngam la shem ei ei ruh em. Bad u ong, balei pynleh noh ei ruh ïa kane ka khyndew? Wat la ithuh te u la ong ha u, ko Trai, to ïeh ïa u sa ha kane ka snem ruh. Te ynda ngan tih sawdong ïa u. U nongsumar bisoh u ong ïa u Kpa, u ong ïa U Blei, u ong, ko Trai, to ïeh sa shisnem mynta ba ngan sumar ïa u, ba ngan tih bha ïa u sa shisien pat. Ba ngan sumar, ba ngan tih bha ïa u, ba ngan khlong bha, ba ngan karai bha ïa ka khyndew, khnang ba un sei soh. Ba nga ngeit skhem ba ha kane ka shnong U Trai u la nang kren ïano ïano. U la wan ban tih ïa ka dohnud ka jong phi. U la wan ban tih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. U la wan ban tih ïa ka mynsiem ka jong phi. Bad kane ka ïa ka jong U Blei, kane ka ïa ka jong U Trai ha kane ka shnong ka jong phi. Ba u la wan ban jngoh ïa phi, u la wan ban kren ïa phi, bad nga tip skhem nga namar ktien ïa kata. Ba nga namar ktien ïa kata, lada phim pdiang, lada phim pdiang, lada phim pdiang, ha kane ka janmiet ka long kaba shyrkhei. Ka ka long kaba shyrkhei ïa ka jingim ka jong phi. Ba U Trai u ong, ngan sa khet noh. Ngan sa khet noh bad ban pynthuh, ban pyndam noh. U Trai un sa khet noh ïa ka jingim ka jong phi. U Trai un sa shim noh. Hynrei ïa un buh ha ka sap pyrthei, ym don jingseisoh. Ka ïing jong phi ym don ka jingseisoh. Ka ïing ka jong phi kam don ka jingseisoh ïa ka kam ka jong U Blei, ïa ka kam ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phim shym la long ki nongphla ki jong U Trai, phim shym la long ki nongphla jong U Jisu. Ba ngan ong ïa phi, kaba shyrkhei, lada U Trai u wan, u ong ban khet noh, ban bret noh, ban ong hangne une, u long ne kyntien, bad ngan sa ai spah ruh lada u seisoh te bha, u ong. Bad u ong ba ngan sa ai spah. Ngi la wan ban ïalap ha kane ka shnong ka jong phi. Ngi la wan ban ïathuh ha kane ka shnong ka jong phi. Ngi la wan ban bet u symbai. Ngi la wan ban ai ka spah na ka bynta jong phi, kiba na pdeng jong ka jingeh ki jingeh, kiba na pdeng jong ka jingpang ka jingshitom, ban pyllait ïa phi, ban weng ïa phi na ki kyntri jong ka pop kiba teh ïa ka jingim ka jong phi, na ki kyntri jong Soitan kiba phi la ngam ha ka jingim jong phi. Phi la kut ki lad, phi la kut ki lynti ha ka jingim ka jong phi. Ba ngi la wan ha ka janmiet ban ïalap ïa U Jisu, u long nongpynkhiah, u nongpyllait, bad u nongpynim. Haleluia. Ba ngan ong ïa phi, wat nym ïalehkai, wat nym ïalehkai. Bad kan sa don ka jingjia kaba shyrkhei ïa ka jylla Meghalaya jong ngi ha kine ki snem ki ban wan. Kan sa don, ba ha kine ki snem ter ter ki ban sa wan, ba nga tip ba ka nongïasaw ka jong U Trai u ong, kan sa wan kynsan kynsan ka jingjia kaba shyrkhei ha ka jylla Meghalaya. Kan sa don ka jingeh kaba shyrkhei, ka jingjia kaba shyrkhei ïa ka jylla Meghalaya. Ki briew kin sa ïam pait dohnud. Ki briew kin sa kang, kan sa don ka jingjia kaba shyrkhei. Kan sa don ka jingjia kaba shyrkhei. To ngin pynkhreh ïa lade. To ngin pynkhreh ïa lade. Ba nga ong ïa lade ngam sheptieng. Nga ong tang ka jingeh kumno kumno kan wan, ngan ym sheptieng. Ngan ym sheptieng. Ngan ym sheptieng. Ktien ka jong U Blei u ong, Isaïah u ong, wat la ïaid lyngba ïa ka ding, ka ding kan ym jleh ïa nga. Haleluia. Amen. La nga ïaid lyngba kam saw, kam saw kam rah ïa nga. Haleluia. Namar balei? U don U Trai, u don U Jisu. Haleluia. Ngan ym artatien. U don bad ngi ha ki jingïaseng. U don bad ngi ha ki jingïaseng ha kane ka janmiet ka mynta. Ba nga ïa kyrmen ïa phi ki para shnong ki para thaw, ha kane ka janmiet U Jisu u wad ïa ki longïing ki jong phi. U Jisu u khot na ka bynta jong phi ha kane ka janmiet ka mynta. Hangno phi don ha kane ka janmiet? Phi don ha ki phyllaw ïing ki jong phi. Phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Phi lah ban wan ha kane ka jaka. U Trai un leh ei na ka bynta jong phi. U Trai un leh kaei kaei kaba phylla ïa ka jingim ka jong phi. Haleluia. O ïaroh ïa U Trai. Katba ngi nang shong hangne, katba ki nang ïarwai ïa ka jingrwai, ba nga jah ki ummat, ba nga ïohi ba U Jisu u la pynkhiah ïano re ïano ha ka jingïaseng. U la pynkhiah ïano re ïano. Haleluia. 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 Ym dei tang kata, bad ki angel ki U Trai ki ker sawdong ïa kane ka jaka long jingïaseng. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Ki angel ki U Trai ki don hangne. Ki don hangne. Haleluia. Haleluia. Kita ïoh. Kita. U don hangne. U don hangne. Haleluia. U don hangne. Haleluia. Ba ngin ym artatien ha ka janmiet. Ngin ym artatien ha ka janmiet. Ba nga ïathuh ïa phi kaba nara ïa ka kti jong nga kumne, ba ka la don ka jingkhluit, ka lyer jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Oh, haleluia. Haleluia. U don hangne. U don hangne ha ka janmiet. Un pyllait lut ïa phi. Un pyllait lut ïa phi. Long, long ba la pyllait lut ha ka janmiet. Haleluia. Long pyllait lut ha ka janmiet. Haleluia. Haleluia. Un pynlait luid jingim ka jong phi. Un pynlait luid jingim ka jong phi ha ka janmiet. Un pynlait luid ïa ka jingim ka jong phi. Un pynlait luid jingim ka jong phi ha ka janmiet. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ka ong ïa ngi hangne. Nga ong ha phi, em, hynrei lada phim kylla kaba mut, baroh phin jot noh. Kumjuh ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phim kylla kaba mut, phin jot noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka janmiet ka dei ba U Trai u khot na ka bynta jong phi. Phi don ha ki phyllaw ïing ki jong phi. Phi don hangno hangno. Kloi ïa me jai kane ka janmiet. Mar ha kane ka balang. Ngan ym pynslem ha ka janmiet. Ngan ym pynslem ha ka. Ba U Trai u la trei lyngba. U Trai u la trei lyngba. Ha kane ka janmiet ka bynta jong phi. Wan lynti, mareh ha ka jaka ba phi don. Mareh ha ka ïing ka sem ba phi don. Ha kane ka janmiet, ngi ai ka por ïa phi ha ka janmiet. Kaba nang khot, wan noh ha kane ka janmiet. Un pyllait ïa phi, phi don ka jingpang kaba kumno. Kam pher, kam pher, kam pher. U Jisu, U Jisu, U Jisu un pynkhiah ha kane ka janmiet. Ym dei ma nga, dei U Jisu. Ngan ïathuh ïa phi ha kane ka janmiet. Haleluia. Une U Jisu ba ngi lap, u leh ki kam ba, u leh dak la. Ba ngi ïathuh ïa phi, kumba nga ong ïa phi, nga don ka jaka jingduwai hangtei Pyrshah Urksow. Ba la wan kawei ka longkmie, ka lyngba i khun iba dang 4 snem ka katta jong ka. I khyllung iba dang 4 snem ka katta. Ba i la wan ban bah ha ka jingduwai. Bad i bym lah ban ïaid. I bym lah ban ïaid, la shu bah ka kmie. Bad la shu pynshong ha ka shuki. Bad la pynshong ha kane ka shuki. Ba i la ong ïa nga, ko pastor, pynduwai lem i khun jong nga. Bad ngim tip ïa nga ba ym dei pastor. Nga dei pastor ba ordain U Blei, haleluia. Amen. Nga dei pastor ba ordain U Blei. Ym dei ordain ki briew, ngam kwah ordain ki briew. Ordain Trai Najrong, haleluia. Ngi don hangne ruh ngi lap, dei ba ordain Trai Najrong, haleluia. Haleluia. Bad nga duwai ïa ine i khyllung, ong phi ngeit khong, Jisu un pynkhiah. Ym dei pynkhiah ma nga, dei U Jisu u pynkhiah. Ong nga ngeit, duwai. Mar shu duwai ban bukti ïa i. Mar shu duwai ban bukti ba long ha ka kyrteng U Jisu. Katba nga duwai, Jisu u wan nadien jong nga. Ba la bukti halor jong nga ïa i khynnah. Bad u ong ïa nga ïa i kyntien, ong ïa i khynnah, ïaid noh ha ka kyrteng U Jisu. Mar shu ong amen, nga ong, hiar, ïaid ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, uba na Nasareth. Kane ka khynnah ka la hiar bad ka ïaid dum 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 dum. Oh, haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Uta u juh U Jisu u don ha ka jaka, ha ka janmiet. U don ha ka jaka, ha ka janmiet. Un pynkhiah ïa phi ruh. Un leh ki kam ba ïa phi wei phi wei. Ïa phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Un pyllait ki jingpang ki sdom. Un weng ki jingkhrew baroh. Kam pher phi long kumno kumno. Kam pher phi long kumno kumno. Phi la wad ki jingïarap kylleng kylleng. Phi la wad ki jingïarap kylleng kylleng. Phim shym ïoh jingkoit. Phim shym ïoh jingpynkhiah. Phi la leit ki hospital kiba bun. Phi la leit ki sumar kiba bun. Phim shym ïoh jingpynkhiah. Ai ngan ong ïa phi ha ka janmiet. U don u doktor uba khraw tam ha ka janmiet. Ban leit wad baroh kawei ka pyrthei ruh phin ym shem kum uta u doktor. Phin ym wad baroh ka pyrthei phin ym shem kum uta u doktor. Uta u doktor u dei U Jisu, haleluia. U dei U Jisu. Ha kane ka janmiet un pyllait ïa phi. Ha kane ka janmiet un pynkhiah ïa phi. Un leh kiei kiei ba phylla. Un leh kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ym dei tang kata, ba ngan ïathuh ïa phi. Hangtei hapoh Urksow hi ka don kawei ka khynnah la 10 snem 11 snem. Ba ka kmie bad i mei ri jong i la wanrah ïa i bad la bat ïa ki tyrpeng jong ka, ïaid ruh ka shu ring ktad kumne, ring ktad kumne. Bad nga la duwai, ngan ïathuh ïa phi, ka slipar ba ka phong ruh kam poi sha ki ktad, kam ïadei shano shano ruh. Bad haba ngi la duwai, ba ngan ïathuh ïa phi, mynta ka la ïaid hi, oh haleluia. Ïaroh ïa U Trai. U don hangne U Jisu uba leh ïa ki kam ba, u don hangne U Jisu uba leh ki dak kylla, u doktor ba khraw tam. Bad la don kawei ka longkmie, ka ong, ko pastor, nga la shong kurim ba u tnga la 4 snem 5 snem, ngam shym ïoh khun. Ngam shym ïoh khun. Ba i ong ïa nga, to duwai lem seh. Tang ba phi ngeit, Jisu un ai ïa phi. Ba nga la duwai, haba la duwai nga ïathuh ïa phi. Tang ha kine ki sngi ki la phone ïa nga, ki ong, ko pastor, duwai ïa nga, ngan hospital, nga la sukha. Oh haleluya. Haleluya. Jisu la ai. Oh haleluya. Ym dei ma nga ba ai. Ym dei ma Mawlong ba ai. Ym dei Kong Lavinia ba ai. Dei u Jisu. Amen. U don hangne ruh mynta. Un leh ki kam ba, un leh ki dakla ha ka janmiet. Oh haleluya. Ma nga ong ïa phi, wei phi, wei phi, wei kiba la ïohsngew, phi dang lynti syngkien ïa phi, wan noh kloi hangne. Phi long kumno kam pher. Wan, wan, ngi khot ïa phi sha u Jisu. Ngi khot ïa phi sha u Jisu. Un pyllait ïa phi. Un pynkhiah ïa phi. Un pynim ïa phi. Ha ka janmiet ka mynta. Un leh kiei kiei kiba phylla. Un leh kiei kiei kiba khraw ha ka janmiet ka mynta. Haleluya. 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 Ngan ym pynsah ka bor ha ka janmiet ka mynta. Nga ai ka lad ïa phi kum long mynne. Wan ha ka jaka. Ngi khot ïa phi. Phi dei ki sem ïa phi, phi dei hangno hangno. Phi don kumno kumno ka jingpang ka jong phi kam pher. Wan mynta. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Wan, ngan ym pynslem ïa ka por. Nga khot ïa phi ha ka janmiet. Ngi khot ïa phi ha ka janmiet. Ngi khot ïa phi. Kam pher phi long kumno kumno. Wan noh kloi mynta. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. U Trai un pyllait. U Trai un pyllait. Bad U Trai un wan ban wad soh ha ka jingim ka jong phi. Kaba kumno ka jingim phi long. Hato ïa phi im ha ka pyrthei, phim soh ïa ka jingim jong phi. Phim soh ïa ka jingim ka jong phi. Phi la im ha ka buaid ka tanglang. Phi la im ha ka tuh ha ka tim. Phi la im ha ka khalai. Phi la im ha ki bun ki bynta. Phi la im ha ka, phi la im ha ki bun ki bynta ha ka jingim ka jong phi. Ka long kaba shyrkhei. Kloi. U Trai un sa wan ha ka por kaba phim tip, kaba phim poi pyrkhat, u sa wan U Trai. Kyndit kyndit u sa wan. Kyndit kyndit u sa wan, nga ong ïa phi. Kloi, wat lehkai ka jingim ka jong phi. Wat lehkai ka jingim ka jong phi. Kane ka por kaba kordor, kaba U Trai un wan. U Trai un khot ïa ka janmiet. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Rikara ya rabashik. Oh, haleluya, Jesus. Thank you, Lord. Ainguh, ainguh, haleluya. Ainguh. Oh, haleluya. Ba nga ïathuh ïa phi, khabri pat kumne. Ba nga ïathuh ïa phi. Angel, ki angel Trai ki tur hangne ka jaka mynta shane shajan. Ki kwah ban leh ei na ka bynta jong phi ha ka janmiet. Oh, haleluya. Ba nga ïathuh ïa phi, ba nga khot ïa phi. Ki angel Trai ki tur shane shajan mynta. Ki kwah ban ktah ïa phi. Mano ban wan, haleluya. Mano ban wan ha ka janmiet. Mano ban wan ha ka janmiet. Haleluya. Katba kine ki para samla, kine ki music team ki nang rwai ki jingrwai. Wan noh kloi ha ka por. Nga ai ka lad ïa phi. Wan noh kloi na ki sem jong phi. Wan noh kloi ki jong phi. Wan noh kloi ki jong phi ha ka janmiet. Wan mano Jisu. Wan mano Jisu. Wan mano Jisu ha ka janmiet. Kloi wan, wan ha ka janmiet. U Trai un kyrkhu na ka bynta jong phi. Kaba ki nang rwai, ki samla, ki nang ïa rwai mynta jong ha ka janmiet. Ale kloi ha ka janmiet. Ale kloi ha ka janmiet. Kaba ki samla, nga khot ïa ki samla. Nga khot ïa ki samla. Nga khot ïa ki samla.